Namar kani kapor kaba kordor kaba ublay ulapen yo biang hangi ulapen la bat ulapeli hangi kani kalat bangin yo ya kaban wan biang hagani ka yin kaba kentang ka jo kani kamit kabangi yo ya ka Bible study te kadai ka jing penla ka jong ublay kabangi la ban long kumne kumbangi long mentah ngila ya kaban mi inal ki jong ki yin ki sam don na pedeng jong pi ki bawan na ki jing trei ki jing ta don na pedeng jong pi ki bawan na ka rep karyang ki bawan na ki jaka ki baper banwan sya ka ka yin ka bakentang ka jong belai shipor ha ka ka met ban don ha ka jaka kumbang yerwai menta hajaka kentang baudon mensim jonga kakwa bandon banlong ngikwa bandon haka jaka kaba kentang haba ong jaka kaba kentang kamut tang hangne haga ying kaba kentang gajong belain rei ngila ban penlong ke jaka kentang wat haga donut ke jong ngiro haga jinges lok kaba jar bat ublei haga no ka jaka kaba ngidon ngila ban pen kerpang bat pen kentang halaka jong ka donut haga jinges lok bat ublei haga jingyat lenti kabaman lakasngi tetau belai on kerku ya pi baro kibayai wan testa syagane ka Bible study nakawai katayau syakawai pat bat ublain kerku ro ya pi kibaya wan nakapor syakapor ublai on yarap bat on aibor ya pi bapen nang yai bang ya kaktien ke jong belai haga jing ke jong pi bat kan mau bah habangi pule kaktien ke jong belai kumbang ala keren na kapor ba kamut tang bangin syutep ya ka kamut tang bangin syu yo ban penhe lane ban pendap shibun ki jing tep hagane ka khli ka jongi henrei ka jingmot ka bakong san kalong ba ngin le ya ka ka bangi tep laningi pule ka ktien jong belai lara menta nga ai nuksa ya pi menta lara pi ai ching ai ngo shubo nuksa mo pi ai ching ai ngo shipau tangka pi jit da ka ba thma hi ba mo jit da ka ba thmai ba pi ai shipau tangka ti itai wei pat i ai ching ai ngo shipau tangka hi tang ba kam dei ka ba thmai ka ba dang ya him dei ka ba cho ka ba dang ya ti habakum ta kei ka ba syongdor na pedeng kita kata kaba themai ni kata kaba kabom themai ka jingmot hang ta galong ba kata ka jing themai bat ka jing bom themai ka dei tang kadur henrei kaba don kam galong kador jongka mo kador jongka te ka ei ka bangi tep ya ka ktien jong belai tang haga jabing jongi kamot kam don dor Henry ka ei ka bangi yo ka ktien jong belai larangi tep ya ka ga do not bat ngi le ya ka kataken ka de ka dor jong ka ktien ka jong belai haga jing ka jongi te ai bangin long komta ublain ker khu ye pi baro iwe piwe tengin ya no shaprang ngin ya beteng ya ka de ka subject lane ka benta ka pang ka bangala ai bat ngila ya sedang haga de ka tayo ka baladap ngi akren syapang Stefan wei naki hen ngot ki temen basan balasya jit hagato kapor te habangi apule kumne syapang kibriu lane syapang ubriu lane syapang jongno ken mau bah om dei bangin syapule ban ong ulong kumta kala syukut kumta mo Henry habangi ya pule kamut ba habangi yo i ka jinglong jongno ra jongno ka jinglong babha ka jinglong ba kordor jongno ra jongno ki jinglong gi ba kordor gi ba don dobreo ka penlong yangi ba mangiro ngin sngoto yala de ngin yit yala de ngilong kumno mangipat kata ke habangi ya pule menta yo apostol Paul
Kapan long yang bangin yet ialah de mangi pat ngilong kumno. Habangi pule ya ki senran ke jong Jisu, ya ki apostol, ya ke jeng syak shitam jong ki kapan long yang bangin yet ialah de. Nang ta gabaar pat lada don na pedeng jong pi ki bayak saj ban ke jeng ka baru belai ka ai mensem. Nganget bangi yang mencur kata ka ai mensem yang ba ngiro ngen ya yaksaj ban poi sya kata ken katong dah bangi ya keren ya Stefan ro kamot tang ban syutip sya pang jo henrai lengba Stefan ngen jo ya ki jingmot ki bakordor ban pendai halaka jong ka jingem bangin yo iya la dingilong ki Kristan bakum kino langi long neem ki Kristan ki baya be syakita ki jinglong bakordor badon haune ubreu bakordor jong belai layatu yang ngibat ngipule ka Bible ngem datip tan shibon syapang Stefan handrai tanggawe ka bangitip kalong bahadin nang ta la syajid yo uban long kumu teman basan bad ulang we na kita genyo ngot kita teman basan bad ulang omdei tang teman basan ubasyara ya kabalang henrai ngipule syapang Stefan ba udeiro usyakri ubakordor jong belai ubayalap ya ka gospel ka jing penem ka jong Jisu bad kata gede ka jing khot ka jong belai nang ta hiro ngilayo ya ka kubor lane ka jing mot mo ubelai ukwa ayu nanga bat napi te ubelai kwa yangi om tang bangin long ki nong bot jo lani om tang bangin sulong Kristan lani om tang ban sulong rang ba balang long teman basan henrai ubelai ukhot yangi iwei pa iwei klam da jer yanoro bamanga bat mapi ngidei ban long ki sakhi ke jau Jisu hagane ka pertai te ngan nam ai haki point ngan nam ai haki point main point 1 main point 2 henrai ngin ya keren ngan sai ki point ki badai ban ai ngin ya keren baik kum to ngin ya beteng thok kum ne ma thok ngin ya beteng ya kai ka bangila ya keren ya Stefan latip bat aina ya Stefan latip bat ainam yau kum ubriu ubakakmat cho kum ubriu ubakakmat cho kakmat jong u kakmat jo kum kakmat u angel tongin ken mau ya kata ya Stefan latip bat ainam ya kum ubriu ubakakmat jo kum kakmat u angel kalong kai ka bapla bagi pule ka Bible ban syam ya kata hakikam ki apostol nriu lenong dekat bakhatsan dei hangne pin syam ya kata ka Bible ka ongkum ne te baro kilaya syong hakata ka dorbar Sanhedrin ka bakentopia ki hanyau pongot ki dekat jong kane ka council jong kane ka dorbar Sanhedrin kilaya syong hakata ka dorbar bat ka Bible ka ong haba kila kmi shan hao kila yo i ka khmat jong o kom ka khmat u angel hi katu kali ka por hagabalatian bishar ya Stefan layalam ya o hakmat jong ka dorbar Sanhedrin ka council jong kinong yalam niam hagato kapor kabakentop kumbahnya upongot ki member jongkang bat haba une Stefan ula yeng ban yasat yalade
Barok kila ya pai khmat show Stefan. Bat haba ki pek ya Stefan. Ki yo I baka khmat ka jo. Gom ka khmat ka jong angel. Hi. Kan nungot na preng jongi ki bala ju yo I ka khmat ka jong angel. Semdan na preng jongi ngaruk ngampat yo I kata ka khmat ka jong angel mo. Tambah ka bangis ngotho kalang. Baki angel kide kijing tau ki ba kordor ke jong belai. Kide ki ba hok, kide ki ba khot. Ngin nam ya keren ya kita ki fallen angels. Ki angel ki ba hap no. Ki angel kide kijing tau ki ba kordor ki ba kenjaman sem. Ti ka bangis ngotho kalong bah kata ka por haba ki pek ya Stefan ya ka dur khamat ke jong Stefan kane ka dur khamat jong Stefan ka phalang kata ka jing it belai ka phalang na ka khmat jo kata ka jing suk belai ka phalang na ka khmat ka jo kata ka jing ai ka jong belai ka phalang na ka khmat jo kata ka jing long ka riu belai ka phalang na ka khmat ka jo. Day namar kata-kata haba pet yo Stefan ka khmat ka ba per hado kata-kata ka khmat ka ba dap de ka jing it ka khmat ka ba dap de ka jing snauret ka khmat ka ba dap de ka jing loi ka khmat ka ba dap de ka buram ka jong belai ka khmat ka ba dap shisha de ka dur it ka jong belai lane de ka ba kenja belai ka bala dap kaba phalang na kata dur khmat ka jong Stefan. Day namar kata latip yo Stefan kum ubriu uba kum ka khmat uba ka khmat jo kum ka khmat u angel. Kalong kaba phala haba pule syapang ne ubriu. Ha ipor ibalengkot Hipor ibalengkot Lese Stefan ulaju ya kendo badu Jesu ya kataru ngimtep namar amsyamla ya thu benia yang isya pangjo. Lese kelak banlong ba Stefan ulaya but tengro badu Jesu. Ngimtep ya kata. Henry tanggawai ka bangiyo I kalong hadin jong kini ki ai hadin jong ka Pentecost balas seng ya kabalang une Stefan uladai uwei na kinong ya lambah kamat. Ka jinglong riu belai ka don hau nu beriu. Bagane ka jinglong riu belai ka bacarjan. Ka pau bat ka phalang te. Hagadur khamat ka jong Stefan. Te ka jingli ka ba mi mentang kalong. Haba ki beriu ki pek yang abat yopi. Ki yo I ya ka dur khamat. Bakumno. Lese haga jakaban yo I ka dur khmat ka bakum ka khmat u angel yo penban yo I ka dur khmat ka bakum ka khmat ayu ngam dadon kamban ong mo hateng pej ya ka dur khmat yo I ka dur khmat ka ba diau ka ba isnosi teng ka ba idom riang ka ba iduki teng pat ka ba I sniu jinglong ka ba idom ka ba I khor bahabat kumta terter. Tetongin kan mau ya kata kajing shisha. The next line ngin thok gomne. Ki katto katne teli ki jinglong bakordor ba don house Stefan. Ki katto katne teli ki jinglong bakordor. Bakordor ba don ha u Stefan kilong kumne tongin ya pet ya ki jinglong bakordor ki badon ho Stefan katto katne teli ki katto katne ki jinglong bakordor badon ho Stefan kilong kumne kabanengkong ubriu ubadap daka jinget ubriu ubadap da kajinge kata kalong kabaningkong kabaniyo I ha Stefan ubriu ubadap da kajinge
Ya kata ngipule na kalenong ban riu dekat basan. Kam apostol. Henriu dekat basan ka angkum ne. Te kata ka jingong kala pensngau bha yau tau pat ba baro. Kum takila ya jit ya Stefan. Ubriu ubadap daka jinget. Sim syua tangkato. Kum takila ya jit temen basan ya Stefan. Ubriu ubadap daka jinget. Sim ya itu kente. Mudur perkat puson bat pensyong nong rembha. Ya ita ikentin. Ubriu ubadap daka jinget. Kat kata ka jingong. Kat kata ka jingkeren. Kat kata ka sertifikat ngalak banong. Balaai syapang Stefan. Baulong ubriu ubadap daka jinget. Habang ia keren ya ka jinget. Kei ka Maria persya bat ka jinget. Kadei kajing artatin lani kajing bomnget. Kajing artatin lani kajing bomnget. Kabamut baha Stefan om don jaka ia kajing artatin namar la adap da kajinget. Habala adap te om don jaka syo. Nganget nyis nguto mo. Ulang ubriu uba kajing artatin kam don jaka hau. Kajing bomnget ru kam don jaka hau Stefan. Unget lot da kadonot barok. Lapen dap ya da kajinget. Bat kadei kane kajinget kabadon hau Stefan. Kajinget kabapen sngau bae ya belai. Kajinget kabapen long ya Stefan ban dap. Ban pu kata ka kemat ka jo. Ban teng shan kata ka kemat ka jo. Bagi ba pek jo. Kiyo ite ya ka kemat ka jo angel. Namar ba udon ya kane ka jinglong. Baulong breu badap da ka jinget. Nget hae. Nget kumno. Nget ya ka ai. Stefan te unget ya ka jingto. Hagak tien jong belai. Ngila ya keren haga ni kata yau baladap. Ba udai ubri ubat tip ba. Yagi hukum. Haba uyeng ban ya sajda hangta haga dorbar Sanhedrin. Ubat tai bat upenkan mau yakina do'u Abraham. Hado utrai Jisu. Udah penkan mau biang-biang yagi jingto. Ti uneu beriu ngilas ngau tho bau deu beriu ubalanget ha kaktien ka jong belai om hangno rahangno handrai hanganong rim ka basisya jong kaktien ka jong belai kum ubriu uba pule bahaya gi jeng tho kum ubriu batip bah kaktien ka jong belai anda haba ula bisyar ya ki ai bara ula syam ba uneu Jisu dei sisau kon jong belai uneu Jisu dei sisau Mesaya hangta komubri ubalatip bahaya ka jingtho ulanget pura sispa naga sispa syam la artatin so nakata kadau uladap da ka jinget tila da ngikwa banlong gibriu giba klan ka jinget lani giba dap da ka jinget ken mau ngidon kamban pendap ya la da ka ktien ka jong belai bahaba ka ktien ka jong belai ka dap hanga bada fi ki jing artatin kimi no kimi no kinang mi nang pendap kinang mi nang pendap kinang mi hado banda dap kombadap Stefan daka jinget nye maka pertai kabakum kane kabaka jinget hapadeng jongi ki Kristan i kumbaka syong senjorno bat kata ka jinget dalah ka do nut ya ublai i kumba kala krek kumbandu no tang lada don bawan ban pensyong shit ya mare badia tu syatan namar balai namar nalade kata ka jinget hau balai batu shimet kamdon wan ki ai gi ba pensyong shit ya mare badia tu syatan
Kalong ke kabai syirkai bat kabai tamula hado kata-kata. Layatu yang uji suang. Bakin poi kipor. Haga bakin ong hang ne ukres hang tai ukres. Hang ne ki jia kum ta hang ne ki le kum ta. Uji suang pi wat nget. Namar ke jinget kamdei setia kaba ke jingla jongi ban ya be keleng kamdei ke jingla jongi ban pet setai ka jinget kadei kaba manga ngadon hau belai ubanga ngasyakri ngayai ne hau bagata kadei ke jinget ti nangta nyen ya poi syaga poin kabaan ngengit berkata galasai ka jinglong kabadon hau Stefan kabaan pat kabadon hau Stefan kadegane ubriu ubadap da umensembakoi ubriu ubadap da umensembakoi utang ulong Stefan Pi nakatukajo ihi kadekhat Henriu lenong dekhat basan nakatukajo ihi kadekhat ngan pule biang sasisin ti kata ka jingong kalapen ngau bha ya upat bah abaro kum takila jit ya Stefan ubriu ubadap da ka jinget badda umen sembako kata ka de ka jinglong kabadon hau Stefan ulong ubriu ubadap da umen sembakoi. Pi habangi keren ya kajingdap umen sembakoi. Umen sembakoi unamla ban sudap la kadap kelumar ubreu. Kan mau bahaya kata ngas ngau tenat ya ki jing hikai bat ya ki kentin ke jong biligram uong. The more you commit your life to Christ's leadership, the more you will be filled with the Holy Spirit. Kat ba pinang la ban pendam shibon. Haga jing yalam ka jong ublay ya ka jing em jong fi. Kata pinang long kibadap daw mensebako. Tang namar ba kadon kano ka jing yaseng ka basyong shit. Let syata yarwai hang to yasyat hang to yaganti hang to that doesn't mean bala adap umen sebakot kadai tangga feelings kajing sngaw kadai tangga emotion kaba wan hau briu kaba usngaw kumbala yobor usngaw kumbala adap men sebakot Enda haba piyo I baga ding lep kame angtai haga kot sada filet bansang sngau kumbalas saat ken tangba enda ketu kading galalip no syanon saat kawan hi gajeng kriat kalong ro kumta bun bahagi basyak syukur hagi nigisi daga bagi pet syane bat syatai Sngau kumbahang tai udap umensem. Sngau ba kumbahang tai kadon kabor ba pela ka jong belai. Kabor ba pela ka jong mensem ba khoi. Kam dei kumta. Namar om judon shortcut. Ban long ki ba dap do mensem ba khoi. Bat phemla ban thiet ro ya ka jing pensle ya ka jing pendap umensem ba khoi. Namar umensem ba khoi udap. Dei haga jaka kaba ubriu upan teli haga do not kaba ubriu upan teli hang ta umen sebakoj udap kaba mot mentang kalong kumne ainuk saya pi lada mentang kadon gajing bitar haga do not gajong pi berat no kata gajing bitar pi pen teli no umen sebakoj upan dap ya kata jaka Lada gidon gijing melian basneu haga jing em jong pi berat no I no da jing melian basneu kata gajaka ka bathli men sembako yuan ban pendap api kat ba pinang penteli alade kat ba pinang pendam kat ba pinang IT alade kumta pinang long gibreu ki badap do men sembako kata kade gajing pendap men sembako kade gajing pendam kade gajing IT lot kade gajing berat no ya ki bangi bat ngisno rengkat bat kene ka perthai ki bom yadai bat kamon ka jong belai
Tongin yet ialah de. Hato lada Stefan ulang ubriu badap dau mensembakoi. Ka jingkeli kalong mangipat ngidap daka mo. Haga jing jongi. Daka ngidap haga daka jing Kristan jongi. Tongin keli ialah de. Nangta kabalai. Kawai pat ke jinglong bakordor badon haus Stefan kadegane. Ubriu ubadap daga jing Ubriu ubadap da ka jing Jing haba ong ubriu badap daga jing ngis ngau baha kadon kata ka jinglong ka ba jai hau kadon ka jinglong ka bas ngauret ka jinglong ka baret hau kadon kata ka jinglong ka ba yamap hau kadon kata ka jinglong ka ba dap da ka jing kine ki ba don hau Stefan labo ya kene ka kenten baulong breu ba dap da ka jing ka jong bele lani ngala ban bo komne baka jing kaba ublay kaba Stefan ulayo mat na ublay ka jing kaba ulayo mat ka jing ka jong ublay bau Stefan ulayo mat haga mensem ga do no jo ka ne ka jing jong ublay ka to leng ba jong shagi wei pat balingi long ki breu ki ba thotchen balingi long ki breu ki ba bitar balingi long ki breu ki ba sarong balingi long ki breu ki ba bo nia bo dau bo dong ya ki wei kum tatar balai ka ne ka jing ka duna bhana ngi kum ki Kristan ngilong ki ba jendong ngilong ki ba kem jing mot ngilong ki ba khot ngilong ki ba dom riam balai ka ne ka jing ka duna bha ka jinglong ka ba jai ka ba jamnot ka ba dap da ka jing ka ba sngoret balai ka duna bha ka ne ka jinglong kala ban long namar baga jing chong blai kam syam palayo ban to haga do no chongi anda habangila yo ban mat ya ke ka jing ka chong blai ka jing jongi ban pediang ya ka dei hang ta ken nanga bat napi kan to ka jing ki kenten ki bangi keren ki long ki kenten ki ba dap da ka jing ki kenten ki bangi keren ki long ki kenten ki ba tei ki long ki kenten ki ba ai jingkermen ya ki wei pat ngapa ya kata hato haba mapi pi keren ki kenten ki ba mi na pi ki ai jingkermen em ya ki wei pat iwei i kenten jingkermen ba mi na nga ba na pi ila ban pen em ya ka men sem jong no ra jong no kan ma hanrei iwei kenten bak thang ba pen mong ba mi na nga ba na phi ila ban pen jot no ya no tongin perkhat ya la de kani kalong ren yang ga bau belai la ai ngilong na em ki breu ki ba ka jing ka toj na ka jing em ka changi ngilong ki breu ki ba snauret ngilong ki breu ki ba buram keliang iwei pat ngilong ki breu ki ba sngaut ho ngilong ki breu ki ba nyau kor ya ki wei pat om tang ki ba perkhat na ga banta ya la de pule na ga de khat ba phra henriu ka ba phra kong kum ne bat Stefan ubadap da ka jing sim syatang kata Stefan ubadap da ka jing ulong ubri ubadap da ka jing ngaperkat marwei ban ong tip kumno une ubriu ha ini por balengkot kumno une ubriu udon yakini ki jinglong ki bakenja beneng hau mangingilong Kristan nadu badangka lahikai la penhe pensan penrang ba yangi hanrei ngempoi syaga jing shisha ngem kot syaga long ren yang ga basisha balai kaca yangi komne
Tongin perkat bat ngin yet yelade. Ngiru ngidei ban long kibriu kibakum kita. Haga baka jing ai ka jong belai. Kan tot ken naga jing em ka jongi. Habagala tot haga jing em jongi. Nangi kan tot syagi waipat. Kadon ken kata ka jing ong. Namar ba u kris ulama pianga. Namar ba u belai ulama pianga. Ngaru ngajit. Ban maaf ya fi menagi niki kendiat tayau baladap ngidang yo i kato ka kubor ba uwei upastor hapo orisa hangti usya penbam jubor daka masih mo ngi i kato ka kubor bad hadin bala keli layo ban kem ya gitu gibale kum to hadin bala keli uto pastor pidon ban ong ayu ya gini ki ya kene ka jing syak le ben ka jompi ka jing syak pensitam ben ke jampi utu pastor ujuba baduang namar ba ukris ulama pianga ngaru ngajit ban ma piaki katangan ka dikecing ai jong belai kalak tuj hau beriu bat nau katuj syagi waipat henrei kabas ngosi kalong mangingi keriat beniat ka beniat namar ka beniat te habakum ta hangno kataka jinglong Kristan kabasisha. Tangin ya pek sa iwe jinglong basau badon hau Stefan ubriu ubadap dakabor ubriu ubadap dakabor hang tu hi haka dekot bapra bangidang syupule mentah bat u Stefan ubriu badap dakajing ai bat kabor ubriu badap daga jing ai kum joro ubriu ubadap daga bor pi ka jing kali ka bami mentang kalong nang no Stefan uyo ya ka daga bor kabor kadap ha ka jing em ga jong Stefan nang no uyo ga daga bor agini ki jok jongi menta kham snau tho bah kham suk ban snau tho lara ka mobile jong phi kadei ban dap bitri bet khandai pho persen chaneng nuksa phile kum no ba ka mobile jong phi ka dap bitri bet kampoi le se ka arpheu chapo kei ka ba phile kadei ka ching la jong phi ban block hagalait ban charge ti katuka mobile lada amdan charger kamla ban le lada litbu ha transformer kamla ban le ngangit kalang kumta don kam yo charger but na utei ukli charger don kam yo kabel wayar kumto mo nang taban connect haga mobile ti katu ka bor jong ka karen katu nang tei na ka switch karung lengba uto ucajar kaya kumto karung se ka mobile so bateri bad bateri udah ba ka screen jong pi ba udah u bateri ubriu ula bandap da ka bor dei haba uyai plok iala de ha ubelai pelak daga ka jing duai ka jing pule testa ka Bible ka jing le testa segi jing eseng ka jing sakhi ya Jisu kine kidei ki ba pi pelak iala de ha utei usaket bat anda haba pi pelak iala de ha ubelai ka bor ka bana ubelai ka tut lengba kijing duai lengba kijing pule testang ka Bible kijing puson ya ka Bible lengba kijing let jeseng testang lengba kijing sakhi u Jisu lengba kijing ruaya ro bakum tater ketut ka bor bad ka pendap ken yang abad yapi tadai na kata kadau ba u Jisu keren da ka basyai baduang to yai ne hanga bad manga hapi badu beteng hang tu wong nabak lem manga hem la le ai ru em ladaka karen kadon jing im
Mo kan jin dalam ong ya ke mobile mapa lada klem manga pamla le ru badu belai ukren da kabashai u jisu ong yang ngaba dia pi klem manga tang ban ra gakti romla tang ban klit kikmat romla tang ban ang gaktin romla pilong powerless pilong useless you are nothing pimlong ru klem manga te kenang bangin long gibriu giba klan kenang bangin long gibriu giba dap de kabor kumba Stefan ulang kumta ngidon kam ken ban yai ne scam bat ublay ngim dei ban jengai na o ngidei ban yai sno ho man ka klip mat haga jingem ka changi ngiken mau ganuksa yo Petros badu Yohanes habangi pule ka lenong balai jong kam apostol hadin jong kita ki barok ka Bible kaya to yangi bagi yai lek duai man laka step kilek ban kiu syaka tempel haka por jing duai haka bakandai beje bat ngiken mau ia ka bor bau Petros ula penpau ublei ya ka bor leng bau Petros layok diang ya ka bor ya ka jing penkop bor ngiken mau gesngi Pentekos ulayalap bat kumto kumbangitip kalajia wahang ne Petros baru Yohanes kiai connect yalade hau belai kikiu syaga ying ka bakentang syaga tempel ban lek ban duai bat agato ka jingjiang yo i ba udon tu badeko usyong hang to uap ban yo ga jing ai isnai ngiken mau bau Petros bau Yohanes ki pejo tau bad ko bad kiong karupa bad kaksiar kapisa ka ai nyemdon ban ayame ngamut ban ong kumne karupa bad kaksiar nyemdon henrei yaka bor ngidon namar kata haga kerteng ke jau Jisu to yeng bat to ya baru tau bad ko uyeng bat uya hi kane ka de ka bor ka jong belai ka batrei ka jing em ka jongi tang ba ya ka de ka bor ka jong belai ngim dei pat ban penlong ya ka kalat bangin pen paunam ya lade lane bangin kamai spa ken mau bahaya kata yo bagi pendon tambah kala ya ka bor ka jong belai ublei ule ye ki kamba habaka don kamban le kumta ublei upen i ye ka bor ka jo bat ule ye ki kam ge bapla habaka don kamban le kumta mdei ban le thala ya ka kade ka mon kade ka por kade ka jing i don kam ka jong blei ngaong biang sesisin nyem dei ban sngo tho bakala bayakene ka bor jing pen khia bangadon yo banga supendon kam yaka tang naga benta kanor kano kamtam hagini gisngi ge bamenta lada ka jing yalap jonga ka central message jonga jing yalap jonga lada kam dei hagading fnau Jisu ngalong ubreu ubala bakala lupa namar banga yeng ban yalap upol wong kumno naga siti banengkong ki korin wong ba ublay msyem la pha yang aban pen baptis ban le kumno ndrei blay pha yang aban yalap ya ke gospel yo banga pen le no ya ka ding pna ka jong Kris namar katakan mau bah ka jingkot yang i kalong bangin kela ka bamot ka jingkot yang i kalong bangin pendam bat ai tilot ya le de ho blay balada pidon ki jingpang jing sitom lada pila it ya le de sha blay pila de ki jong blay te mau kanyulatip lada un pen khia na un nam pen khia un pen khia no na un sa pen khia lane un nam pen khia ro ya kata ngem la ban le kabadon kami kalong bangin penti kena bangi dei ke jong belai ngin penti kena bangi IT ya la de show belai ngin penti kena bala yo map ya ki pop ngin penti kena bangi lawan sekejat kading penau Jisu tau belai un kerku yang ngin ya sange syang to badni kata yo banwan ngin saya pet syuk sakandiat haga bayadai bat uneu syakari bakordor jong belai utaman basan Stefan ubalong syakari bakordor jong belai nyen ya bu gajing duai bakar pang gane kapor syamengin mi nang ne bau belai un yarap yang i bangi laban pendam rit yalade
ban IT ala de ban syakri yo ban kot jing mot ban bot yo ka jing em jangi ubelain pendap yang itu mensem bakoi de ka bor jo ngin la ban pendem ho ubelain ya lam yangi tangin ya yang lang baro